Kublai pi borok kini kilong ki kubor bamenta kasngi ka jingya kendo badu presiden ke Rusia Vladimir Putin kalong kalat ka babha ban Ukraine yaki jingjia hagathama layathu bakilat patai kubor jongkari Iran ha Saint Petersburg na kabanta ban Ukraine badu Putin Menteri rangba kambari jongka Iran ulale sya Rusia kasngi ublai atpunriu tarik urisau arjar atpunriu kadba kajing persyang ban Yesuk hapdeng ka Teheran bat ka Washington kidang sa teng haden kajing kiwin jong kajing yadai hapdeng ka Thany bat kajing klem jong kajing Ukraine balat mu ha Pakistan wa Abbas RG ulale jungo ya Oman hapdeng kajing lej sya kanongba jong ka Pakistan Islamabad bat kajing kmilanti ban unya kendo ya Presiden Vladimir Putin ha kasngi ningkong atpunyu tarik urisau arjaram punriu Katkum ki jing batai ki kubor jong kinong mikmat jong ka Iran lengba kinong penyesuk jong ka Pakistan kala ai ya ka US ya ka jing terwa ka batmai halor ka jing pli biang ya ka duriau ba Hormuz bat ka jing penkud no ya ka thma da ka ba penkenria no ya ka jing ya kren nuclear akasi ka ba hadin at punriu tarik ajar punriu da ka ba kedau ya uwei uhe jong ka US bat arteli kitolong kubor badon jing tip Syapang kane kekam. Shehbaz Sharif Menteri Rang Badu jong ke Pakistan. Ulaya keren badu Presiden ke Iran. Umasos Pezeshkian bad ulaya keren halor ke Jinglong. Jingman jong ke Thany. Kebala nang piu. Ha ke jing ya keren bas no tanab jong ki. Kebala ne sanpu minit. Ki arngut kinong yalam kilayo ya ke jing ya keren ke babnia. Halor ke Jinglong jingman ha ke Thany. Menta bad ke jing persyang. Kebadang yat syakmat. Ke jing syong suk Chong San hakathany ong ka office jong Menteri Rang Badu Kari